nega mas queen sentuai nega matai Hayden Ezekiel Walang when to be your age jumpa jingkia but nega matai Peter Kerlin Karpuli simjir waisa mas queen nomor iwe Kekatang ukpa pada kon pada mensem bakut. Amen. Ka jengai jong turai Jesus Christ bat ka jengai jong oblay lem bat ka jeng selok jong mensem bakut kinan rengkat bat pi baro. Da ka mensem jong sengungu ya oblay try kan rat na ka banta ki jengai ki jeng kur baro ki ba la the sei ha ka jeng em jongi Kam tame kajing don rangkat kajing u bat ngi kajing re kajing sumar kajing pet kajing khmi kajing u yang ngi ha kane kamet ka baladab kane kasngi kadai kadak kajing e kajing u yang ngi bat gadai kajing ai kajing u yang ngi ba unang khot yang ngi bangin wan kham jan shu bangin it yala de ha u kam tame bangin penchiliu yala kajong kajing e yala kajong kajing em ha uhi ubadai utan rai jong kajing em jongi den mata kadau ko hanmen ko para ha kana ka step habang yeng hakmat kaduan ka jong blai to ken ngin pen map ya lagi jong ki pop ai bot rai un map un sa ki pop jongi khnang ba mangi baro ngelong kita ki breu ki bakhoj bat ki breu ki badan hok ban priang u hak danur ka jongi te kum ta da ko we ka sur ngi pai khmat Shout rai bat ngi penmap nak banta ki pop chingi da kaba ngi aduai lang rengkat nga pla how blay badan bor baro bada pi ko hanmen ko para da ka jing pakhat da ki kten da ki kam da ka jing lek let da ka jing le pala chunga da ka jing le pala chunga da ka jing le pala bakra we chunga namar kata ka krpa di kamaria bakhoj kabaya sa kathai soti ya ke angal bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduwai na ka banta chunga how try blay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop chungi un yalam yangi sha ka jing em bom chukut amen try can rat ko blay stay yangi try Tong in ya duai hakane kamas bukhoj ye duai kerpang na kebenta ikong ebrista karbani ba in idang don hapo kejing sya sumar hapo hospital hasilong kam tame menta kesngi ba in syaput na kebenta kejing pang kejing I ai botrai lang ba ka bor blay kejing u un
tai I ban yok ke jing koi ke jing kia kham ta me ai ba ke jing sha po jing e ma ta ke sngi ka long ke ba job ke ba ra jing koi jing kia ke ba pura ha ke jing em jing e to pen khi ya ka bor jong me ko trai ba to wan ban ya rap yangi da ke jing klain ba krau knang ba ya ka ba ki pop jong I kin pen slam kai jing e jong ke jing isne jong me kan pen kloi dau trai jing e Jesus Christ u kon jong me u be mar basan cha ring kat bat me ha ke jing long ka wei jong men sim ba khoi u blai junam la junam amen Kajing pule nak kita beli saya. Ha kata kasngi ya kene kajing roi en sarai hari juda. Ngidon kanong ba kabaklan. Upenlong ya kajing pen im kum ki kenro bat ki jinker. To plie ki kerdom ba kajat ben riu baro kajat ben riu bahong kabangej sneng kan la bandrung. Meri ya u ha kajing su kabajanai. Uta ubane ha kajing mud hame. Namar ba ushania hame to shania ha utrai si junom na ba utrai ublei ulong umau siang ubane junom ula penhiar chapo ya kibasyong ha ba kenjang ha kanong ba kabakum kakun u penthia ton ya ka u penthia ya ka hadu khandau u bread ya ka u pui pui ka chat ka kerdem ya ka ki chat jong ki badung ki jing cham jong ki ba kerdu các tiên trong trai Như sơ ngô yào play. Sam sis pakat pra, nomor pras pakat sam. Pras pakat sam. Rai antifuan balai, itu kat kendai tete. Bagai
kat batang laban semyau tokot yeu kat bau dang don hajan. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai don rain kat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakoj kat kum u Matthews. Kaburam ame kotrai. Hakata kapor. U Jisu ul hala kisan ran. Kat ubaong hanga. Kotrai unrung hakahima beneng. Henry utoken ubale yakamon ukpa junga uba habeneng. Namar kata jar basngap yakiktin junga bad bale yaki ulong kumubre ubasyan ubatay yala kaying halor umausyang Deus labu hap kiwa kislay bad kilaer kibe bad kipaswut ya kata kaying Henry kamshem kunlan namar ba latay yaka halor umausyang Henry jar ubayos ngaw yakin ikiktin junga bat ubam kongu ne le yaki ulong kumubreu ubabit ubatay yakaying halor syap Deus labu hap kiwa kislay bat kilaer kibe bat kilapaswat yakata kaying bat kalaklem bat kajingjot jongka kalong kabakraw ka gospel jong utrai ka jingera ya me ku Chris ko hanmen ko para katba ngidang yai shakwe kasngi nakwe kasngi ka jingtho ka khot ka wer yang abadepi bat kadai ka jinghikai ka jung Jisu yangi ba nginang jan shau bat nginang penskam ya ka jing em ka jungi ha u Jisu Christ hi dalade namar ngitep ka jing em ka junga ka jungpi kasdang na u kalong tenrai u bat kan sakut tang ha u hi der mata kadaw ngi dei bandon kanong rem kebaskam tang how try hi dalade ka gospel bemantakeski ka kran chapang kane ke ju kabamanga mapi yidei ban shim pat penlong nong rem yala ka jong ka jing em ha ukres ka e kata ka jing mut habangi ong yidei ban penshong nong rem ne ban penlong trai yala de ha u Jisu ngitep ka jing em ka junga ka jung pi kawan nau trai ladangi kwa ban le kano ha ka jing em ka jungi ngi dei ban sedang hi nau trai but lada mangi ngisdang lada bangi le kanu ha ukres klampep ka bangi le kalong ka bejab kalong ka basiso but kalong ka bon ra aburam ya u bat yangi iwei pai wei habangi pe jala ka jong ka jing em ko hanmen ko para habangi le ya kanu ka kam ngim shem lala ban pen shong nong rem yalade ha ukres ngi pen shong nong rem yalade daki ki ba pen sngu baha yangi daki ki ba pen theme yangi daki ki ba ne tang sipor deir mata kadaw habangi le ya kanu ka kam ne habangi sim ya kanu ka kam ngi shem ba siteng por kalong ka ba seiso kalong ka ba job hanrei hadin pat ngi kelon no kipulom baro ki kam habangi ong ni pen shong nong rim ya ka ka bangi le hak try ka bamod ngi wan shau ha ki jing duwai jungi bad ngi sim ka ka bangi os ngi ha ki jing duwai jungi ha ka jing em jungi bad ngi le ya kata dei na mata kadaw ko hanmen ko para menta kesngi utrai ukren shai yang abadepi haba mangi ngiyeng haka kerteng jong utrai lane ngile ya kanu ha ki jing hikai ki ba mau la hikai yangi
ngi ya kata ka ba ula hikaya ngi baro ki jing ken sawan ha ki jing jungi baro ki jing tunjo ki sawan ha ki jing jungi hanrai baro ki tu ki jing baro ki tu ki jing tunjo ki nomla ban panrem yangi ngi dai ban ya le persha ya ki tu ki jing ngi dai ban ya le persha ya ki tu ki jing tunjo da ki jing hikai ki ba kres ula hikai yangi da ki to ki jing long ki babha ki ba kres ula ai hanga ba de phi bon sen ni le komno manga ban ma phi habang yo mat ye ke jing ke jing la de ke jing men sim la de ke jing jo ka met ke jingi la ne ha ke jing mur ke jing perkhat ke jingi ne ya ki no ki kam ki bangile ni yo mat ke jing ni persang ban ya le persa ya ki to ki jing da ka bor briu jonga ba jong phi hi da kata ka jing nang ka jing start ka jong hi da kata ka jing sempang ka ba mangi ngiyo dalade hanrai mata ka sni utrai ong la da pikwa ban job ya kini ki jing jong ka jing men sem jong phi la da pikwa ban job ya kita ki jing la ne ki jing pang ka jing sitam ki ba phi kan du ka jing jong phi dai ban ya le persaya ki da ka karteng jong kres phi le ban le persaya ki da ke jing long ke ba kres ula aya phi la da mangi le persha ya kine ke jing ya kine ke jing jar ya kine ke jing tenjo baro ki bang ikan du ha ke jing jungi ha ka kerteng jung kres la ne da ke ba pen shong nong rem ya ke jing jungi ha ki to ke jing long bar ke jing kai jung kres klempep ko hanmen ko para ngila ban job ya ki den mata kedau ngi dei ban job ya ke jing jungi da ka jing long jung kres ha ka kerteng jung kres den mata kedau ngi dei ban yeng ha kres ban ngi dei ban yeng ha ka kerteng jung kres ko hanmen ko para laitli kidang kibamanga menta ka step ngakwa ya pi ban sim kum ka jing hikai bat kum juru yala de w kabamot wat tang yo kres ngi dei ban wat tang yo kres haka jing junga bat jung pi ngim dai ban wat yano ladangi wat yaka perthei ladangi wat de jing sku ba jung ka jing jungi ngi long kum kita ki briu ki ba tei yaka ying halor siap henry ngi dai ban wat yo kres knang bangi long kum kita ki briu ki ba start ki ba tei yaka naurim jung ka jing jungi how kres wat yo kres udaku baar IT lut yala de how try. Ndang lada buat yo kres, ladang yisem yo kres, ngi de ban IT lut yala de how kres. Kajing IT kajunga kajung pi telan how kres, kajing IT kajunga kajung pi ya baro kat kabangile how kres, kajing IT kajungi ya kaying kasem kajungi how kres bat haki jinglong bat kajungi kai kajungu ko hanmen ko para klempep ngilong ki bro ki job. Balai, ai, i, kemamud yang haka kerteng cungu kres. Ngilawat yo kres, ngilasiam yo, ban ngilaiti yo, mencapat ngidai ban yang haka kerteng cungu. Ngidai ban yang haka jeng hikai cungu. Ngidai ban yang haka jeng long cungu. Ladangi yang haka kerteng cungu kres, kohan men ko para om don bala ban penjot yangi. Om don bala ban job persya yangi Henry ngila ban job ya barok ki jing jungi ya ki boruk soj ya ki bor jung masim boman ya ki jing ki jing jinjar ki bangi kendu ha ki jing jungi klempep deir mata kedau ko hanmen ko para token ha kane ka por adaban ngin wat yo kres ngin IT lut yala de ha kres bat ngin yeng ha ka kerteng jung kres ngin duwai jar jar manta knang ba utrai unang simti yang abade pi bat unang ai bor yang abade pi knang ba mangisi sha habang iwat yu ngin syam yu bat ngilaban IT la deh yu ngilaban yang hak kerteng chung u en yoro yo Jesus Christ trong ngin yang ban ngin plai la ka jong ka jing ngai nga ngai
au lei pa badan bor bara nung thau ka beneng bat ka kendau u try chungi ya bala pon do man sem ba khoj ya bala khana kamaria thai sati ya ba shala ben ha po pientius pelatus la sa ngap pnai u la ya bala tab yu ha kasngi ka balai la mi pat ni ki bayap ola kiu shabneng u song chikamon u blay u pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be emet ki bayap nga ngay au man sem ba khoj ha ka balang kathlek ba khoj ha ka jing salok ha ka jing ma ki pop ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing em bom jukut amen Lai Spanje Kundreu. Shimet ba shimen se u Jesu Christu trai ira me copa la jina yu pukawai ilong ukeu Chris dei bantel yada ko jing jing ju long berkudrab lagi perkeba marga jing ko grai chumeng lu ya pediang ko bangit ruah ni so ni roy bless chingam Shimen se u Jesu Christu trai ira me copa la jina yu pukawai so wangi lomu Chris akem aknyada gajing shito man long kawai baba Shimen ba shimen si u Jesu Christu trai ira me copa la jina yu pukawai Toduai ko para baga jing knya junga ba jong phi kan long ba pediang hona khma du blay ko pa badan bor baro To try pedeng jing kenyan gigi jong pi na ka bentra ka jing ro bat borom bat kerteng ka jing u jing menteng ni pada balang ko jong baro kowe to pediang ngi kerpat ko try ya ka jin eyes ngo ba ya ki ba ngi la lum lang na ka jin eyes bun jong me ba to ai ba kata ka ba ngi trua hang ne asla prathei kan kala long yangi ka bai nong jong ka jing su spa junom jong me dau kres utrai jongi amen utrai udon rainkat bat phi to kan tiu ya la ki danot tong inai ngui trai u blai jongi da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti chingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu ko ko blai badan bor bat bom chikut leng bau trai jongi u Jesus Christ u ba ha ka jing wan banang kong jong u ula shim ya ka jing long breu ba po jongi ula pendap ya ka saindur ka ba melamang nadu menswa badula pli na ka banta jongi yak lenti sha ka jing pen em bom jukut khnang ba ha ka jing wan ba ar jong u ha ka bor bat ka buram ha ba khadu khadwai u pen pau ya la ka kam jong me ngi ki ba menta ngi ap khmi lenti ya ka ta ka sngi ngi la ban pnyang ya ka ta ka banginot ban kermen ka jing em balakular jong me ban amar kata ringkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belin bat ki bor jong ka beneng ngi ruai jing ruai ro ya me ban ngi pen bana klem sange try but could you kaburam chong he Vayu sana shatram
wayu sana yu blai chunam Dashisha malong bukod kotrai katamay jong gajing koy baro Namar kata ngikirpad yame topan koy pankantang ya kine gajing truwa jongi dak bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no yo badala kamon sngoba ula pediang ya gajing sha sutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kaju korkom endala layabam ula shim yakukuri bada kabaingu biang yeme ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga jong gajutang batmai bat bom chukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajing map ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajim maya jong kajing ngej. Katasin bangi bam yune bubu bangi nagani kapuri ipen nagani yam jong mikotra Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bad kajing mi pa chung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad yukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babit ban yang akmat jong me bad ban chakri me dak bas ngoret ngi karpat me bangi ki bayo banta hakamat bad kasnamo kres ngi long ki ba lapan yetele ka wei daumen sem bakoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatlak ka pertei Bato penjana ka ha gajing ed rengkat bat ulio ukpa bako jungi uwal bird ubishop jungi kakan hun ki bishop bat baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kentei ki balayot hiya da ka bakrmen ya gajing mi pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jung me to pediang yaki sha gajing shai ka khmat jung me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bat kamariati soti bakoj kakmi jong blai ujisa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bat baro krokoj ki balapen sgo bahaya me patang la patang ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat bangini ra bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembat u bad hau kan long hame blai pa badan bor ha gajing long ka wei jong men sim bakoj baro ka borom bad gajing ro junam la junam amen kumlah kum yang i daw nong penem bat kum lahi kai ngin tin blai ngi nod banong kok pa jungi kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kandeu kumba habeneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka bahala kasngi ma be ka bless new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pensoi hanre de panla yangi na ka bas new to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbun jungme to ai jing suk jing sanya ka sngi jungi knang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop
bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmi lenti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ke chung me kalong kaima, ke chung me ke for ka buram, junam la junam. ko try Jesus Christ me blang ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ke jing e jong ka balang jong me bat ha ke jing sbun jong me to aya ka ya ke jing suk bat ke jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim de pasan shar junam la junam amen ka jing suk ko try ka dan barabor rank card bat pi Rengka bat piru. tong ini terwa ya ka dak ke jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi jing suk bat pi Kukun lang produk hakme ku long bro jong blei hakme bakin no yaki pop jong ka prathai suk yang ik blasakhat shaka jing khawai jong ukun lang bro ko kan rat ngam song hok daman rung po ka yeng ka junga han rei ong tang naktin ka man sem junga kan sakya hi kabar bar ka sinam cross kan ribal kan namingi shaka jing bom chukot
Kok pa bahabaneng ahi hau kun jume Jesus Christ uhan men jungi bat kathalideng jong ka jung bon kan kelang ha gudano jungi ya gujung sum khoj jung ka hima junge to a ba ka jungi e jungi shakanong lor gospel to a bagito kisambai kin penklador nasapo ya kejat bendreu pada kepercayaan mariang barok away ha gajing kmelinti batikanai kebeneng batumai pat kepercayaan batumai ha banda lagi bojong baman laweng no kaburam jume kan tansan junam to a bagajing e jong jubili kan kersubyang hangi ki program jong gajing kraman ya gajing hangnur bagitia gajing kan shaw ha beneng Abagata kaju kajung ayai kampan priang ya kajung kemen ada kajung suk jonong suspa jungi asatlah kepertai samai koblai jungi belakar ku junam kan long keberam kajung ya ro junam amen kokpa jungi bahabeneng jungi kanwan kahima jungi kalong kemon Rai ingin ta kajung bam jungi kebahala kesngi batama bingi kerangkang jungi kumbang rogi mabi ke belesne wingi adwadia lami sa kajung panchoy handrai da panlajang ina ke basne amen kublai komaria kabadab da kichngai utrai dan batpa bala kerku ya pana paneng kentai bala kerku sok po chung pau chisu komaria bakho jo kme chung blai tudwai na kabanta jungi kanong pop menta bar kapor kichngai kichngai amen Amen. Dong in yaduai. To ai ngi kerpat ko try ba gicing maya ki bangi lapan menta kin mento yangi namar wat menta hi kat bang gidang yat hapdeng ki e ki badu no mahikaya ngi ban ya ki e ki ba kenja beneng bat ban bat skem ya kita ki bane daw kris utrai jungi utrai don rainkat bat pi ublay badan borbaro un kerku ya pi ukpa badukun bad man sem bakhot amen to lisuk e basakre utrai da ke jungi mabha jong pi is ngongo ya oblay Nombar nyo. Ben Rio Baro Arlinga
love us.